Kublai pi baru kini gilong ki kubor bam takasngi. Ka jingyakin at kalanang ya ijur syu ha Manipur kat ba ka jingkang dam kalakta ya ki katu kat ne ki benta jong kathan badon hatem menta kasngi. Kabalami na ka jingyakin at ka banang jur habdeng ka borsin shar balayalam da ulat bakiseng balang halor ka jingyalang ka bakong santam jong ka jela halor ka tamasa sangai kablabu bansdang ha ka arfuitrik ubnai November. Ya kani kata masa kabla pensa nge no hakini ki arsnem namar ka jingya kan ad apren ki artuli ki jat benriu ha ka baya menta ka don hapo ka jingsun shar jung ka presidential rule hanadu ubnai February henrei katu kat ni keseng bhalang kentup ya ka wei keseng ba paunam jungi meite kila khot ya ka jingya ki nadu dang step adu bandamiet ha ka arhui terik November da ka ba kentu ki pat ba ban persha ya ka rai jung ka sarkar banya chakmat ya ka festival Habdeng jong gajung yaki kadon gajung khot ban khanglat bala penmi de ki briu ki bala sha pen kriya joka ki ba omla ban pelong ya kata masa kat ba ki hajar ngut ki briu ki dang sakut ha gajung yakin an jat ben riu ka badang ya chakman wad habdeng gajung persha ka badang jur hendrei ka borsin shar kadang yeng scam ha gajung penna bala penmi ha ka khat pratrik ubnai November u chief secretary Punit Kumar Gol Ula kerpat iki pat ba jangka Manipur kentup yaki jat benriu ki belasya penkenria jaka ban penjalan ya kajingya trailang ka pura ban pentikna ya kajing jom ka bakrau jong kane kata masa ha kaju kapor na kalyang kaseng COMI ka ther ya ka sarkar Manipur ka balatmu ban pelong da ka bor ya kata masa sang ai what happening ki babun ki jing ki ba ka jilla kadang yai mat hadu mentah What happening ke jingye kan at kabrang yai beteng bet ki surok ba ke belakang ke jela kadang penbor ya kani ke jingye lang kum ka PR stand ban pelong thok ya ke jinglong ka beti kana u convener jongka COMI u athaba khurai jam u bu jingkali ya kani ke jingle kat ba da ki hajar ngut ki IDP kedang syam jingye hakijaka ai jingye ram Ula kentu iki pat ba ban khanglat da ka bakali hatu kalong ka badai bande kemen haba ki briu jongi ki sha pencitam ka jingle basngo si shibun jo ka sarkar klem da khen snap ya ka jingsngo jong ki pat ba